Kibor pahra jongka sorkar pedang kibak kentup ya ki Sipai Assam Rifles, ki Sipai Border Security Force bat ki pulit jongka Manipur, ki layo ban kurup ya ka jaka bu tiar daki kenhun leno, ki bom mortar bat ki katu kani, ki kot kisla ki ba penshitombeng haka jingkhanra, bat ka jing senchar ya ki jaka haka district kaput, jongka chura chanpur ha Manipur. Namar ka jingyo jingtip kabasyai pa bakidon ki leno riulum hasilenter ki kaput jongka distrik Chora Chanpur bat ka Myanmar haki benda jongka liang mingi ka kenhun ya trailang kalasdang ya ka jingkhandra ka bak kendit layathu ki pulit hakate ka jingkhandra bala penlong haka jaka bak kongsan jongka shinong saidan hapo ka jingpe jongki pulit ka Chara Chanpur distrik ka kenhun kalayo ban kurup ya ki babon ki tiar pen mansau hanrei hakate ka jinglek khandra jong ki bor pahra om shimlala ban yo kem yano namar kite ki leno kila phet no shwa haswa baki bor pulit kin wan poi ki tiar balayo ban kurup nakate ka jaka ki kentup ya kawai ka suloi laispa lai rifles kawai ka suloi khandai kawai ka suloi carbine machine gun kawai ka suloi single barrel arteli ki suloi pompi balasna daka okal bat kawai ka suloi tiar shot smoke ki pulit kila benrap baya kite ki tiar balayo ban kurup nakate ka jaka la aitino hadin syaki pulit badai ban pek bat pengat haki kendon an baper